Ka step ka babha bat ka bakamen ya phi baro ki badan ha kani ka jinge seng ha kani ka step bat kum juru ka step ka babha ya phi baro ki bapet ya kani ka program jong ka jiseng khna lingba ka YouTube channel jong ka balang ngai kuble ya phi wei ki badan ha kani ka por ha ka kerteng ka bathyang tam ka jong utrai jong i uju sukris bat kum juru ya phi ki hap ki khna barit ki basong ha ki yeng ki sam ki bapet ya kani ka program ngai kuble ya phi ha ka kerteng ka bathyang tam ka jong utrai jong i uju sukris dia shwa banginya chaprang habide bakani ka program ina ekhamar jong ublei ha ki jingduai ina khabrib mo khabrib lagi jong ki khman khabrib ina duai kublai bo ku pa jungi bab neng ni aingu yami ku pa ba iet bam penla pade ki kejat ki betelot ki jongi ban khie ne ki jingtia atra ba iet ban wan shakani ka yeng ka bakut ka bakentang ka jong mi ban yo ban mani ban yo ban shakri ka kerteng ka jong mi atra kum ni dang step kum ki hep ki beret ya lam mi ku pa ba iet ya ka wei pak wei ka benta ka bangin sio ban pendap isnei ru ku pa ba iet ban penshat bor i wei nong shim benta jisu ha kani ka step da ka jinglam umen siem u jong mi bat isnei ru ku pa ban nam dan ring karu bat nong kran iban sa sami ko kubor hakani ka step penchat bor i da umun siam ujong mi ko pa ba ke ba ma i in sakran jisu bi kan long shisha kabala ba kum mangi ki hap ki khna ngi la ban sngo thu ban ngi la ban shampang e ktien ka jong me ya lam roi kani ka sngi hi bro che sngi ngi it ha ki sang ti blai budan bor ki jong me sngo ru ko pai ki jing duai ki jogi ki shakri ki barit bat ki bapam bat tu ma roi ki pop ki jongi ba mangi ju pen sngo si ka mon ka jong me da bai ki ni ba ro ngi pan ha ka teng Jesus Christ nong pen im jongi amen. Hakani kapor ngakot ya i penskem lang shooting but ya i bain pulia na ktien ka jong ublei but i danika ling do nong pure ba in bu haki jingduai but hashwa ya kata nginiarwai lang ka jingruai ka bapra na ka kot jingruai khnaren ka jingruai ka boong ni wan ya seng da jing sngo kumen ban yaro yu nong pen im da jing iet bat ka jing suk jai hakmi ngi ya yarwai ka jingruai ka bapra Barua South League it caught, but ka chorus. Smoke man ban ya ro ya unong ben em da jing iban ka jesu jai hak mi ya wai do ya Hãy
Kerpat ini stopen sekiam langsung tik, in subaban syengel ke jong kebentar. Ngan pulih nang kasam kal nang kaba at pulai kadukhat kaba ningkang utrai ulang nang aplang brot janga ngan kerdo u pentia yanga haki jaka plang bajerngam u yalam yanga harut ki ki bajai jai u pentia pada kamensim janga u yalam yanga kalinti kahak na pinta keburam jeng amen. Tungin baju bam ning buku ket ajai sudan ka bame dan ka kan ka step per ngap jangi pleasure bon ajai su bame yo ban I love bengi so she said ajai su ban ke hani ka yam buku ba kan tang jami ajai su pleasure bon ajai su bame dan ka ban ni ajai su dan ka be inang gran be insam ka ku bor jung I shima ino mame ni we bi we su ban sa pe jing tuai jing ara ajai su ban tuai amen. Ngapen pau ka jing ngongo ya I Mr. pen sekiam langsung ting. Ibala pulih nak ketian ke jong ublay, bad ila pulih lendat ya ketu kebentar, bad kani kadi kanuksa ka babahan ka bentar jong ngiru, bangi dei ban kenma, ban pulih lendat oi ka ketian ke jong ublay, ka jing long kena ka jongi, tu ublay dalam dan ringkat bad pi, kur ya pi, I pen sekiam langsung ting, kumju ru ya I danika ling do nang pior ibala bu ha ublay ha ki jing duai, tu ublay kur ya pi ru. Mentapan ngin yo ban lum noi kijing ai ngu tengah kerpa di ki oshers bakin sngubha ban pen kreat noi kijing ai ngu ban wan ra e ki shni shakman bad hadin kata kerpa dia I Mr. Dabbor lang nong kendri ba in sngubha ban pen kentang ya kini kijing ai ngu. Tu ni lang blay jen toy. Kuk pa jing paham ning blay khraw tambor mudak le je yang snei try ke ngam siang ke jongi. Engu ime try jisu mil ai ni step agwa ila bon kiu shni yeng khoi tang ke jong me ni ke try jisu ngi ai ling ba try bi inyo prabrai ha bang la shu bunyo bon kiu ski yeng jong me ngadaw try bi jong ni khlam try jisu bon sar ni ke perthai ni ke try jisu me play la ding e try bi mela sngap jing doi jongi bangila try bi men dan lang kum ni ke try jisu
Banganyero yeme, bangin shikri yeme, bang pendan borom yeme trai Jisu. Ho ke trai Jisu. Iyo bani shikri yeme bon ki shiki yeng jong me rengkat bikin don ke trai bi. Agba ki heb baret trai bi. Ki ba bo shpos ne ma trai bi kimpat iyo ke trai kalat mon ki shiki yeng jong me ringai duai ke trai Jisu. Begini kendon trai bi bagam ju ni khlam gan chan ni prothei abang iyo ke trai Jisu. Ki heb khana ba bo shpos ne ro trai bi ki yo bon ki shiki yeng jong me kumju trai Jisu. Iwan ban ai trai bi gini ki jengu trai Jisu ki belong ki baret trai na ki jing kerku ka belum the ki jing imi jongi ring iwan ban ai ka ro not ka men sim baro trai bi menyai kerku I kam ki jam jongi trai bi menyai kerku trai bi ki mi pa jongi trai Jisu abang ila trai bi ben ai khambon ki yeng khu tang ka jong me na ka bentang Jisu khana ka la ben kam trai bi na ka benta trai bi ma ra ka lama gospel ka jong me pumju trai bi skin thina trai bi men ran khat ro trai bi nong kran ka ka por trai Jisu the penjinai ma me trai bi jing kran jing e trai bi belong sha ka jing kran trai bi ka ban long jing ba mu jing tai sim ka jing ka long sha kam to sumbai ba bet trai bi khno ka mo bhag man sei sibun tli sot ko trai Jisu Mindran khat ro trai bi jing skri jong e trai bi produ sedang badu bawai no trai bi bagi iki bangin spendap kelong sha ke bla pedeng hon khamak ka khet ke jing snei ke jong me kini borok ngadwai ngapan ba nget ng skap ke jing khagar pa jong shikri bu phapu jar ka teng khon ni mi discuss knoi pan kini borok nadu mta du lo ta bomom chikuru aman Minta pat nginyo sngo ya ka jing penbena na I General Secretary. Kini ki bangin khot yang ka kerteng kini ka por kin sompaban up andalawai ka jingseng kin shimi kini ki program iban kin tiuling do nong lan iranika shooting ribok lang nyauta ima pibansen lang lingwa ilahon lang dingdo Brian Lingkhoy Bright Star Khorkongor Kitbok lang Imli Sharon Lingkhoy Bawan lam kupar Kharlingdo Larika Rani bat irila mati Kharkongor kini ki bala khot kerteng menta kin sobaban up dalawai ka jingseng makin shimi kini ki program sai sien kani kalong ka jingpen kan mau biang nak benta kitu ki bakwa ban let ya ka tonic solfa bat ya ka piano class bakin wan la shay ka singi hang ni hapo yemeni ka por prashteng bakin shimi ki form jong ki nanti ka benta ba shapo jong ki yemeni kitu ki ba hapo ka post nam pade ki badan ya ka jingmut ban let ka ni ka piano class kin sobaban ong ya la ki jong ki mi ki pa bakin ya kin du ya ki general secretary ka jingseng samla lani general secretary jong ka ni ka music kata Mr Ivan Nongrom bat Mr BL Nongpir sai siang akar pat ru itu ki khna ki balum khau kham men jam snem kitu ki bampat shim ye kitu ki jing ai songba kin lada ki dan ka ni ka por kin sobaban up dalawai ki jing seng bakin shim kitu ki jing ai songba jong ki kani pat kalong ka program nak bentala shim tiyo kata ka arp sautering bana beningkong arjar pui ngin yo no yalam na vice chairman ngin yo no yalam jing rwai na Mr Banne Scam Renja organist na Dameshwa Lalu inong police dang na imibat scam lang walang inong duai na Bright Star Khorkongor bat inong kren na Mrs Safira Marbeniang ini kilong kijimpen benar Ngapen pau ka jing sngu ya I General Secretary bela ai ka tu ka jing penbena hakani ka por bat kumjuru ngapen pau ka jing sngu ya I Mr Dabbor lang nong kenri I bela pen kentang ya ki jing ai ngu tu blai undan nam dan ringkat bat phi bat menta ngila poi sha ka benta ka bangin yo sngo pat ya ka kubo na ka tien ka bakhut ka jong ublai lingba iwe irang ba jong ka balang bat ita ide I Mr JL nonglan nganget baro na padeng jong phi tu I Mr JL nonglan I baju wan ban penshingan ya ka jeseng khna na ka we ka por sha ka we ka por ba ngi pediang sngo bha ya phi ha ka ni ka step bat ngi pediang ni dapru da ka jis ngongu ya phi na mare ka jing plat por khnang ka jong phi ban penshinga ya ka jeseng khna na ka we ka step sha ka we ka step ban ngai scam ru ba ublei udan ban kran lingba jong phi ha ka ni ka step tu ublei un kurkhu ya phi ba bat kum ka jing pen kre ngi nerwai ka jing rwai ka ba sau pho
nakakot jing ruai kena ka jing ruai ka basau po. Kaboong kaktian jong mi long kasyarak atrai jing syai hakalinti jonga kumklur bating shan hakapor men miet kaya lam yu men siem jonga. Baru alai teli kidkot bat ka chorus ka jing ruai ka basau po. Kaktin jong mi long kasyarak atrai jing syai hakalinti jonga kumklur bating shan hakapor kaya lam dipen sim jonga aktin jong rei dan jingkin show bako manda jingkula balatho ya jing em jong na kershambo kaktin jong milong kasyarak ban ai jingtian manda kasih lana shem jing jing tin ju abu ngasha nyarutang habihi aktin jong rei dan jingken show bako manla jingkula balatho ya jing em jong akershan kaktin jong milong kasyarak haka buram jong mingai ngashem bukaswa jingketurak mangit ai gelut kayi aktin jong rei dan jingken show bako manla jingkula balatho ya jing em jong akershambo. I Chairperson ba yalam ingin ngajing seng belong ru I Chairperson jong ngajing seng kena hang ni habalang hamoro ki nongkit kam jong ngajing seng kena ki rangba jong balang kenan lang Singapore
ki para khna baro kat ke bidan lang han kapor ngai khublei yepi baro haga kerteng penonbor tam jong trai badonong penem jengi Yesus Kristus kumjur ngai khublei ki para khna ki bomla banwan sing ne yeng ke jong blei hagna stem ki badon ki yeng ki sem ki jong phi ya phiru ngai khublei haga kerteng kebathiang ban botam jong trai bunong penem jengi Yesus Kristus ngai khublei ru ya ka program komiti jong ajeng sangkhna kebala ai ban talam yanga saisen pat haga ne step ka pementa ban sam ya ka khobor ka ktien ka jong blei baro si kata ki nyau pratali ki banai ki sang khna amla aban penlong ya ki jeng khna namar ba ka jing khang jong kan ka sarkar na ka banta ki para bangai baro ki ba wan man syakri ublei tandai aingu ublei pat ha kan step ngiyo kan ka lat bengin syakri ya ublei kum ka jeng sang khna hoi hekiji ki barang red nyimla banwan tanre nges kem ba lingba ka YouTube channel ki ba la yo ban page na kapor sakapor ba nges kem kin la yo ka jung toy na ka mata jongki tika khobor ba ngin yaslok hakan step ko bamenta kalong mangla pensyong nang rem ko wei ka gospel Lukas kelandong kebaar kedekhat kebalai phukhandai ter hangtu ka phang bangi keren hakna step kalong ukhna ulanang san to shwa bangin poi sikne banta tun pendam yublei hakjing duai to ni duai kokpa jengi bhabaneng ngai ngu mes try si sempat hakana step mila peniyo ingin kalat bangin wan ban syakri ban penan borom ya ke kerteng ke jome try kana por kumu syakri baret jome oblei uyeng hakana ke jaka ban sam ya ke bor ke tin jomblei ha kini ki hap ke baret try hakana step to ai ba syakri jame ulang tang ubri ulang tang tendong ngajing pensawa menga kerpahat khamat jame oblei to snei pen syai pen sau thu pen champang ya ka ai baro ba mi ina sentor jong syakri jame kan long oblei ke jing bamen sem ha ka jing em ga jongi ke mangyo sngo ba snap ya khti ga jome ha ga ne step kumjuro igini ki ba shashkor ya khti jome ke ba page ha ki YouTube channel ki ru oblei kin yo amat ya ka jing em ka ba kan yama sem try no to isnem long rakat le mang ka jing syakri jangi ka barang sa baro ngi IT khti bor bor ka jang me ha ka kerteng jong try bran bor tam no penem jong Jesus Christ amen kini ki banta ka ba khti jong blai bala pensong rem ha ka step ki khti jong blai angkum ne anda kila pendep ya ki baro kat bakum ka hukum kajong try kilawan phai pat shana galilaya sha kashnong jongki ka Nazaret ti utau khna ulanang san nang khrau bor ru ha kamensem bat lapendap da kajing start bat kajing ia kajong blai kani ka banta ka banga shim wa khamban kalong ukhna ulanang san ni pej ha kaneka gospel jong Matthias gospel Matthias hang tu tho ba lingba kini ki kimi ki pa jong une ukhna Jisu haba kila lej ban yo ayo ne khlong Jisu ha kashnong Bethlehem Judea
ti henrei haba ki jing penwit ke jong une usim ke jong kada perthei usim herat kila phet persawai ke jaka ka snong ke bakhot ka ri ka snong Egypt kumta kini ki kpa jong une khna kila pendep ya kata ka jing ong ke jong u blai lengba ke angel ke jong u haba kila lek pat sya ka snong Jerusalem dan ngipet hang ni kana ka ketian ka jong blai ong la pendep ki hukum ka jong trai ha ka to por ti kumta kum ki kimi ki kpa ki don ka jing ke khli na ka manta uneu khna Jisu ha ka to por ka ba ki alam yau kumta haba kila pendep kita hukum ki jong blai na ka banta jong u hang ni ka tin jong blai ki ong kilawan phai pat ha ka ne ka snong ka ri Galilea ka ba khot ka snong Nazaret namar ka ne ka ri Galilea ka long ka nong ba bat kini ki wei pat ki snong ki long ki kan toy hang ne ka ba ka tin jong blai ong kini ki pa kelayalam yau Yesu haka snong Nazaret telang ni page saka gospel ka jongu Matius hangtu kiong ba kala kilawan syong mansa haka snong Galilea ka balakhot ka Nazaret kumta uneu khna ulanang he nang san haka jengelam ka jongki ha ka jingya lanti jongki hab ki wan phai na ka Jerusalem sha ka snong Nazaret dei na kata kini ki kimi ki pa ka jong hadin kata pat kila yalam ha ka ne ka tin oblei lan ki pe ha ka ne ka lanong ka ba arhi ka khot ka ba sau huwei ka ba yathu ki kimi ki pa jong kila julai si sin si snam ha ka snong Jerusalem ban yo kata ka jing khawai niam ka jing lai ka jong ki kum ka jing pen bai renti jong kini ki breu ha ka to por kum ta kala nang yat ka por ka jong ki kala nang nakawai ka snam suwe snam ha ka jing le renti ka jong ki namar ha ka jing yat renti ka jong ki naga Nazaret sha Jerusalem kolong ba kham jangai handian ti hanrei kini ki kemi ki pa ki don ka jingke khli na ka manta ban pendep ya ka hukum jong blai ha ka to por tengi pe hang ni ha ka kane ka ti ni jong blai gong ba tien da kila dap nda ula dap khar snem karta kila lek kiu sha Jerusalem kum ta haka taka rukom kaba kini ki nong hikai kini ki ba shong haka kataka jaka ki ba jule niam le rukom na kabanta ki para banget ki para khna haka por ki ba jule ya kaneka banta ka hukum ka ba boleh la hukum na kabanta jongki den makata hang ni hakane ka gospel bala tho ba ong ba kila yalam ya u khna Jisu ha kane ka snong hapo Jerusalem hadien ta ka tin ong blai ong ba kila kiu sa Jerusalem ha ka temple ban yo ya kata ka jing kata ka niam ka jing laj ka jongki haba jigijula niam man la kapor kumta haba kila yalam ya ki baro kini ki para banget ki kmi ki pa ka jongki ki ju yalam yala jongki khun ban yo ai katakan niam ka jinglaj ka jongki kila ju yalam ya ki ha kane kapor haba kila kiu sha kane ka temple ka badan hapo Jerusalem ti kumta ka ketin jong blai gong ba nda la dap ye kini kijing le niam
ya kan niam ka jing lai ka jing le niam ka jong ki kila ya mi no na kata ka temple kila wan phai pat sha ka la jong ka jong ki shnong ti hang ne ka ba ka khtin ka jong blai gong ba uneu na Yesu u nang shong ha ka ne ka temple bar kini ki kimi ki pang i pet hang ne haba kini ki kimi ki pa ka jong Yesu kila wan phai pat na ka ne ka shnong Jerusalem ha ka ta ka temple bakila poisa shala ka jong shnong tenrei habang ila poi hang ta u Yesu don ha ka ta shnong kumta kini ki kimi ki pa ka jong u kila iwat pat sikiwei ki haki bahai yang basam haki hang ne ka ketin dong belai bal ka tho ba kila ile iwat ha padeng ki kur tenrei yone khna Yesu timlap hang ta tilani pej pat sakane ka wei ka banta ketin dong belai ka ong ba haba kim syam ya une khna Yesu kila phai pat ban le iwat ya une khna Yesu ka simpor hadu si sngi lenter haba kila iwat ya khna Yesu nrei kim sim la syam ya u ban kila hadin kata kila lej pat ban lej phai pat sha ka shnong Jerusalem kila pej ya u khna Yesu hapo ka temple hang ni ki ba ong ba ka ktiam jong blai ong ba ula shong hapadeng jong kinong hikai udah sengap ya ka jeng hikai ke jong ki kani ka banta ka ba u khna Yesu udan kata ka mensim jong u ban sengap ya ka khobor ya kini kinong hikai kiba keju hikai ya ki uni khna udan ka mensim khna Yesu udan ka mensim ban sengap ya khobor ban yo ya kejeng hikai nakabanta jong u kumbangi i pej hang ne ulanang he nang san ulanang khrau bor ha kamen sim ro kumjo hang ne mai i una khna Yesu ula yo kejeng start kejeng champang nakabanta jong kini ki baya don lang hane por ubat ka ktin jong blai ong bau ju keli jeng keliru nakabanta jongki kata kaba uni khna Yesu udan kane kamen sim ban sngap ban sha skor ya ktin jong blai ti hadin kata haba ula dep ban haba kala ladep ban sngap ya ktin jong blai kini ki kimi ki pa ke jong khna Yesu kilawan yalam no ulara ha kane ka shnong ba khat ka Nazaret kumta ka ktin ka jong blai ka bang ba uni khna ula ko ngu ya ke ai ka ba ka ki kimi ki pa ki alam ya u kumta ka penkan mau ru ingi kum ki kimi ki pa ki jongi ngitep am ki hab ke baret ki kimi ki pa ki jongi ki ju pendap ya ke ai ka ba ka balang ke ai ka ba ka kinong yalam ki temen mesan ki pastor ki ba ong lane ki ba le aniam le kom nadu ka jing penbaptis hadian kata kin yo ba ka men pendap ya ka sakramen kajing khawai turai kumki khna hangni ka ktin dong blai ka bang Yesu naladap kharat snem kiju yalam yu ban pendap ya kan niam korkom ka jong Yesu kumjuru yangi kumki hapna ki kimi ki pa ki yalam yangi yaphi kumki hapna ban pendap ki hukum kaba kabalang kalab bu nakabanta jongi ban yo ya kata kabanta ban ya shimbanta ya ukbu bat ya khuri hadin baladap khasasnem ka sinat bat kumju ki pestri ki district
bagi balang ru kilabu ia kene ban pendep ya hukum kumta kumba kini kimi kipa kila hikai ya une khna jisu kumtaru kum kimi kipa jong phi kimi kipa ke jongi kiju hikai ya yangi kumno bengen ya hakalanti ke jong blai hakaji im ke jongi kumta shushu ka ketien jong blai ga ong ba kini kimi kipa ke jong khna jisu kiju le kan banta ban pan subha yau blai ha ka jing em ka jong ki den wa kata ka banta ka ba ngi kum ki hapna kum ba ki kimi ki pa kila hikai yangi kila lam yangi to ai ba mangi ro kum ki hapna ngi dai ban yo ikata ka man sem ha ka jing sakri jong yu blai kum ba ne khna jisu u he usan ha ka jing em ka ba kan jado u he usan ro ha ka jing em ka ba kan jam sem ai ba mangi kum ki hapna nang ne shkhmat ye ngin he ngin san ha ka jing long renyang ai ben he san ro ha ka jing em ka ba kan jam sem kum ta lani pe shu ha ka tin jong blai ha ka thi sub tol pol saki shau kinong fesas ni pe hang ne ba ka tin ka jong blai ka ong ba tin yang play ong kom ne phi ki khun tu ko ngu ya la ki kimi ki pa ha utrai namar kalong ka badai ken tu buram ya la ukpa bala kami ka balong ka hukum baning kong ka cingkular kani ka banta ke tin yang play hang ni u pol u tho ya kani ka banta na ka banta ki khun lese tu por baki ui ba kini ki khna lani ki khun kim kongu ya ka jing sneng jing kentu ki kimi ki pa lane ka jing peni jong ki deina mata u thoi ka ka banta na ka banta jong ki khun phi ki khun kongu ya ki kimi ki pa how try mdai om bangin kongu ya ki kimi ki pa tang yal ki jing keren ka jong ki namar hang ni ka tin dong blai ka ong ba ko ngu lang yakini ki jing ko ngu jong phi how try om bangin ko ngu tang ki kimi ki pa ladang ngi ki ngu ki ki pa kampat biang than rai ka tin ka jong blai ong ko ngu lang ni bat yau try kata ka barong kam yangi kum ki hap khna ba leng ba ka jing ko ngu ko jong ngi ki pa ringkat bat ka jing ko ngu yau try kani ka benta ka ba kam thau tang i phi ki hep na ndai ka thau lang yangi ru ladang i pen shu i ka ne ka tin dong blai hang ne ha ka ne ka landong ban ri khat ka ba san ru phi ki sakri ka ngu yala jang kon rat jong phi kat bakum ka do ko ngu ya kon rat jong phi mangi ki bala hela san ro kum ju mangi ngi ki khun ka jong blai ngi ki sakri ka jong blai to ai ba mangi kum ki sakri ka jong blai bangin ko ngu ya ka ai ka ba ka tien ka jong blai kala keren na ka benta jongi kum ta ka tien ka jong blai ka ba pen kan mau ingi na ka ka kitab probab ru hang tu pen kan mau yangi shibun ki kentien langi pej haka kitab probab ka ba ngiju pule man kapor ngiju sultanat haban pule ya ke kitab probab haka kitab probab kelendong ka ba ar ka dekat kemning kong ru hang tu ngi pej kara jingsneng na mata jongi kum ki bangai kum ki hap na kajupan kan mau yangi ya
kejingnya lanti jongi hakana perthai ka ketien jong play ka ong haka keni kita problem kalendong ka ba lai ka khot ka meneng kong terter hang tu ka pen kan mau yang iki ketien ka jong play ka ong komne ko khun war klet ya ka an jonga Henry ka nut jong me to kan sumar ya ki kum jonga ngisu thu hang ne ba ka ketien ka jong play ka pen kan mau yang gi kum ki hap na ba ngirim ko ngu ke ai ka an ka jong trai ngitip baro ka an ka jong trai nadu ngini pet ya nadu ka shipu kum ru antu ladon ki kentin ba tho wat haka jing hikai jong pol ru la tho antu ban bingin ko ngu ke ai ka an ka ba ka ketien ka jong play ka ba pen kan mau na ka banta jongi kum ki bangai lagi pai ka kita probab sibun ngi i ba ka jing seneng ka jing tu yang i kum ki hapna yang i kum ki para samla han ka por bar kum juro i ki para bangai baro ki ba ya sngo bersap ki ba shashkor ya ketien jong play ka ketien jong play ong hang ne hakana ka kita probab kelendong ka balai ka khot ka bar phoi ru ko khun wat ai ba kan lech no hakmat jong me ko khun wat ai ba kan lech no hakmat jong me ngi su thu hang ne ba ka ketien ka jong play ong ba wat ai ka ketien ka jong play kan lech no hakmat jonga hakmat jongi ki ba snap bat ba shashkor nei to ai ba ka ketien ka jong play kan yai ne kan yai sa ha ka jing ka jongi man laksngi lada ka ketien ka jong play ka don hangi ka ketien jong play ka lada ka shong ha ka don ka mesti ma jongi mdan bala ban pen mdan bala ban yalam bakala ha ka jing jongi kham tam phi hang mentang la ila sedang ban kot sa ka jing long samla ki bor jong per thai ki bor jong paman ki bor jong soitan ki ban pen bakala ha ka jing ka jongi ka jing jong phi kom ki hap na den ma kata ka ne ka ketien jong play ka ba kan pen kan mau ngi wat ai ba kan ka ketien jong play bakan lech no bakan lech no rahmat jongi nei to ai ba kan ka ketien jong play kan shong ha don nut jongi bangin la man penon kam ki ha ka jingai lanti jongi ha ka ne ka parthai ngi pa yesu ka ketien jong play namar kum ki bangai kum ki sakri jong play habangi pai chikan ka ketien ka jong play ka papan kan mau ngi namar ba haki jingai lanti jongi ne ka parthai ubaman usaitan uju penbakla uju yalam bakla ha ka jing emo jongi thanrei ai ba ka jingai lanti jongi bangenem sha ban shailam bakla ha ka jing em jongi habangi ya ha ka sla jongana parthai ha ka sithi usal pol sekina Efesus ngi pai hang turu ka papan kan mau ba usoitan ubajuan ban penbakla ujuan ban thame bojuan ban le persya ha ka jing ya lanti jongi ha ka parthai habangi ya ha ka jing baha usoitan uju bisni uju penbakla ke jong ka parthai den ma kata ngi pai hang tu ha ka sithi usal pol sa kina Efesus ka ketien jong play ong ba to long phi ki ba khlain hau trai to long phi ki ba khlain hau trai kata ka ba ngi kum ki hapna nadu menta dang red hadu la sha inda he na san habangi pen khlain yeladi hau trai ki bor jong parthai ki bor jong soitan ki bor jong paman kimla ban pen bakla kimla ban yalam bakla ha ka jing em jongi kum ki bangai dei ma kata mar khlam ka khatina jong play khlam ka bor ka jong play ngimla ban yale ban kana parthai namar ka ladangi da ka bor jongi da ka jing start ka jongi da ka jing shampang ka jongi habangi le baru bomman usoitan inamla ban job dei ma kata ha ba ngip ka bepen kan mau ngiru
kum ki syakri jong blai to ai bangin nang he nang san ha ka jing long do ai ru bangin nang he nang san ha ka jing long masim ha ka jing em jongi kum ba hangane ba uni khna jisu ula nang he nang san ula nang khraubor ula nang start nang champang ya ka ktien jong blai ai bangiru ba mangiru kum ki hap khna kum ki prabangai baro kiba ngap kiba syashkor ya ktien jong blai to ai banginang he nang san ha garanyeng nginang he nang san ru ha ka jing em ba kan jamasim to blai kun khu yegni kentien bala pen sngo hana ka step ha preng ka jing telat blai nakapta ka buram ka jong u amen. Kubli shibun ba na kabenta ka benta ka bapiwan ra ha kani ka step kabenta ka boong ba ulanang san ulanang kraw ba ni sngut hu ba utau ulanang san ulanang kraw om tang ha ka bormet bat ha ka bormen siem ru udai ukna jisu ti kumba ukna jisu ulanang san nang he ha ka bormet dai mengir ila nang he amenta habang apet kini ki bosong nang ni nakmat ngai kumba ki badang dei ki badang hapo shi post nam dei ngala kum kelis nam nang piladon shi post nam idan iwe yang ngaladon cutways nam kamut ngila nang he ngila nang san ha ka bormet tingi dei ru ban nang he ban nang san ha ka bormen siem kum belong ukna jisu te ka jingwan ka jingpoi ka jong pi sha kani ka jeseng kena ha kani ka step ru ka pen pau ba pi ru pi tharang ban yo sngo ya ka ei kum tu ban snap ek ai pian chi jing seng pi ban snap ek ai ya ka ai pian chi jing seng ba kwa ban snap ek ai ho ya ka ktin ka jong ublay dei ngiwan chi jing seng gitrang ban snap ban shashkor ya ka ktin ka jong ublay namar ba ka ktin ka jong ublay ka penhe ka pen san ru ya ka jinglong men siem ka jongi bat ka hikai ru ngi bangin em ya ka jing em ka babha na do bengi dang red hadu la sha dengi la he ngi la san ru ngi num bakala na marba ngi trang ban shashkor ban puli ru ka ktien ka jong ublay kublay shibun ba na ka benta ka benta ka ba kraw ba pian ra kani ka stem ublay dalam dan ringkat bat pi un kur khu ya pi ba pinang yo ka met ka phat ka ba kot ka ba kia unang kur khu ya pi ku ba pinang la ru ban shakri yaki kam jong kabalang kum juru un ublay un dalam dan ringkat ru bat ka yeng ka sam ka jong pihi baro ka we ngapen paru ka jing sngongu yaki parasam la ki bala shemela ka jong ka benta habai dei bat ka registration kum to menia shwa bangin rung shing mania ba ngapen paru ka jing sngongu ya i organist bat i nong ya lam jing ruaru bat ki oshers ki bala shemela ka jong ka benta ba ki bala pendap ru yaki baro tu ublay dalam dan ringkat bat pi bat kani kalong ka jing kerpat habanga dan hang ni ngai iba kidan ki kena ki bam shimdeng ya laki jong ki mas mo ngobha bandeng ya laki jong ki mas khaba piwan shijing ya seng ken mau bandra ya laka jong ka mas ken mau mo namar bakini ki di SOP jong ka sarkar tingi haban burom ya kata ngimla ban shube epi nang ni na jing seng monong pim don mas kli no shi yang ngimla ban le kumtan rengi haban burom pat ya ki protokol jong ka sarkar ngobha mo ba pian shi mani pian shi jing seng ken mau bandra laki jong ki mas Dimenta ngila poi pat sya kabenta ban penwai no kani ka jing syakri ka jongi ha kani ka step nganget scam ba ublay updyang kani ka jing syakri ka jongi ka bangila yo ban pendap ha kani ka step ban ngin penwai de ka bangi ruai ka jing ruai ka chorus ka bahan rio ka chorus ka bahan rio ka baong ai jing bhabri ujisu on I hanga but hadian kani ka chorus nga kerpat ye I advisor jongi I Mr. Is imli ba in sngo ban pelat yang ida ki jing kerku penwai Jesus on me.
habrib kikmat ngini penwai habang kin sami no naga yeng ka kantang ka jong me ko try to isne ban kir khu khubor ki bang li yo sngau ka ne kapor to ai kin yo jaga ki to not ki men sim jong yi wei pi wei kam tam ko try kin rat nginang san kum ki kon hep ki boret ha ka jing tip ya me u try unang pen em jong yi Jesus Christ but why not to the ai bi jong ai badap yang jong Jesus Christ try jing i ba jong play pa na bom jiu kot lembak jing slok bathiang bajanai bin chai bor jong me sim ba khoi to ki ne lai kin chong sa lembat ki jing sang khna ki jongi lembat ki khon ki jong me ki badon hakleng stak pate mani pendon brom keteng be em ki jong me menta bat shibom jukot ro amen.